Mynta ngin ïa peit ïa ki 16 tylli ki ri kiba ïa rung sha ka round of 16 na ki 24 tylli kiba ïa shim bynta ha kane ka jingïalehkai Euro 2024. Na ka Group A ki don ar tylli ki ri kiba ïa rung sha ka round of 16. Na ka Group B ki don ar tylli, na ka Group C ki don lai tylli, na ka Group D ki don lai tylli, na ka Group E ki don lai tylli, bad na ka Group F ki don lai tylli. Kine ki long ki ri kiba ïa rung sha ka round of 16, kata ka Germany, Switzerland, ka Georgia, Spain, Italy, England, Denmark, ka Austria, France, Netherlands, Romania, Belgium, Slovakia, Portugal bad ka Turkey. Ka jingïalehkai round of 16 kan sa sdang ha ka 29 tarik bnai June, kata ha ka sngi Saitjaiñ ha ka por 9:30 PM. Ka jingïalehkai ha ka 29 tarik bnai June ha ka por 9:30 janmiet ka dei hapdeng ka Switzerland pyrshah ïa ka Italy. Ka 30 tarik ha ka por 12:30 AM ka dei hapdeng ka Germany pyrshah ïa ka Denmark. Ha ka 30 tarik ha ka por 9:30 PM ka dei hapdeng ka England pyrshah ïa ka Slovakia. Ha ka 1 tarik bnai July ha ka por 12:30 AM ka dei hapdeng ka Spain pyrshah ïa ka Georgia. Ha ka 1 tarik u July ha ka por 9:30 PM ka dei hapdeng ka France pyrshah ïa ka Belgium. Ha ka 2 tarik u July ha ka por 12:30 AM ka dei hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka Slovenia. Ha ka 2 tarik u July ha ka por 9:30 PM ka dei hapdeng ka Romania pyrshah ïa ka Netherlands. Bad ha ka 3 tarik bnai July ha ka por 12:30 AM ka dei hapdeng ka Austria pyrshah ïa ka Turkey.